Kublai pi boro. Mangau Erik Rani. Hakne por ni don ni ka program ka bang latip perteng kum ka totip ialah ukurtong bo pi pinjet ban long kum tau nong mikmat. Ya ka ba lawan lam chapi lang ba ka channel ke jongi ka bang ngidang sudah blonchen ka ba latip perteng kum ka Riboy News. Lang ba ka LJ Film Studio Nompo. Hakaba mentang sengi ngilayo bani kendu ya wei ki kertong jong ka kongres ya bol latip perteng kum ba Meral Bonds iem. Hakne ka jingli kendu jongi ngilayo bani keren khniat bat u. Bat hang ne topej lem mapi bat to bishar benya ya ki e bau don keren bat kumjuru ya ki jing tumu ko jong u nga Erik Rani tuan hang ne por kat bagi kameraman jongi ba Forest Marwin ani nang po ni ngi wan hang ne por ban tip khniat ang ki kertong ba khmat mentan kali electionist assembly mentan Jakarta bat mentang itu nak mat hang ne bat ba Meral Bond ibu ini kandidat ke kongres ban ikun mentah nane kan po AC constituency bat mentah niat ni ko men keli mas strong ko keli ba Meral Bond in ai lane ban puni tu niat ialah de sang pai ba pai embakan ke channel salor jong i sapang tip kerpang i halo to ko sedang ka kerteng ke jonga di ba Meral Bond sim besyong basa apo diwon ke senong trai jonga bat nga pendep ya ka jingpule ya ka master degree MA bat hagane ka snem ka pemerintah na kaliang jong ka Indian National Congress kala ibit ya nga ban penyeng ko mukortong na ka seng congress hapedeng ki jing kerku kerdo na i nongelam i bahak mat jong Riboy district jongi i mahe Dr. Didi Lepang ulong MLA jongi hadu mentah dong bagi jing kerku kerdo ki jong i ba ngangayo ya gene galat dong ba de jing erap na ka parti bat khamtam klem da klet ya trai nong bu nong thau ubla kli ya gene galat kalenti yang ngabangan yo ya gene kabu ban yo ya gene ka rensan ban syakri ya ki ba leng ba jong ka jing yakun ya gene ka election ya gene MLA arjar khatpra te bila bani tu khniat ba Meral ka e ka thong mane ka propaganda jong pi bat perangkat ba ka kongres balara pi kum u wei do samlang ba menta ba punya kun ne election lara pio ke jingjo ke e ka jing sakri ka bahmat du lane ka thong jong pi sakri bai ba pi ka ba nongkong ka long pi kum ba ka nongrim jong ka Indian National Congress Party ka nongrim ban syakri ya ga jaj benriu ban syakri ya uduk usuk ukup seliang usem seliang ka nongrim ka ban kong ga de kita kena kaliang jong ngaru apa ka yo ga ne galat ban yeng na ka ne ka party ka bala rim tam bat ka bala syakri ya ga ne ka ri ka bi ke jongi ka bala no seniang sibun ya ka ri India ya ga jela ga jongi dalangin phaidin ya ki babun ki kam ki bagane ka party kala le na ka banta jongi ki pajba nong song senong na so sarong ya le de ban ong bang de khot bu pura jong ka seng congress bat ha ga ne ka snem bang yo ya ne kabu ka jing thmu ka jonga ka long ban buddin ya ki ideology ki principle jong ka congress party ban trei nam tau duk usuk ukup seliang usem seliang bat ki katu kat ne teli ki issues ki ba nile ban trei lada ki pet ba jong ka nong po no si ki ibet yang ban long kum MLA ka ban long kong ka long ban ai ki jing sakri ka ba bet ka berhenti ka bom nyaw seliang khamat ino tadi ban kong bar issue di education ka Riboy ke jongi ngim sadin andre ngila i sibun ki kun samla ki banang ki bastat ki lanang mi lade ban upgrade ya ki secondary cek higher secondary begini ade ban don ya ki college prepare ha po kani ka Riboy bi ki jongi khamtam hanong po konsi ka jing don kam ban yo no ka government college nang ta jing don kam ban nang seng ya ki college prepare sya ki dong bat ki than ki kendong ki surat jong kane ka nong po konsi tadi ka baar mot bat kenti pule puti ka balai ka de ki issue fi ki babun ha po nong kendong jongi ki de ki nong rem ide ban long concern ba ya ki issue jong ki nong rem ki polisi prepare ban kentiu ya ka yo ka kot jong ki nong rem kumno ba ki mar rep ki ba ki thung bagi la ban di ha ka dor ka biang bakin la ban support ki long yeng ki long sem ki jong ki badro ban wat igilat jing rap ki bekerpang kumno bagi nong rep jongi kinom sya yu roj bat ba ka kam ka bagi kitre kan long ka jing support nam ta ka lu ying long sem ka jong ki ka basau ka long ka issue jong ki samla kumno ban kentiu ya ka yo kam yo jam
ki samla ke juk mentah bun ki bangop ha ki jing di drok so jing di buat ki babun de bandon ke polisi ke kerpang ban guide ki kun samla ke jungi bengin kin nom ngop sagini ki jing lin ki besniu badru ki kun samla ki de ben yo ya ki facilities ki de ber sports ki facilities ki babiang ha ki snong ki thau ki jongki jing ngi scam ba da ki jing poi jonga chaka thong kum MLA ngin la ban yarap ki bat ki issue ki badon kam ki nang bud den de ki pajba kin penjob kalenti sengkin de ubud lum jong gayo ka kot ke jongi lenti sengkin ban penbiang la man la ki snong di jaka ban suk ya galek kawan ba karoi ka par kan kiu nang ta gejing penbiang ke umpam umdi gejing penbiang ya ke gilat jong kot ke khia nang ba ka health department ban penio ke sub center ban upgrade ya ki segi PHC ban upgrade segi CHC bat kom ta ter bagalong ba kongsan ha gejuk jongi menta bala dangan poi sa ka thong mengin penek persa egriti dustur bun ki briu ki jungi ki snong kila nang klet ya ka long tan rai ke jungi tolong ka bokong san ba ki jing tre rengkat ba district council bat ki sim raj ki sim hima ki sardar ha ilaka ki rangba snong umta ter ki kur beper ki po beper ban penek pensa ya ka riti ke dustur apo ke negeri bi ki jungi bat ka ba kongsan ban kentiu ki yo ka kot sakwi ki isu kalong ya ki kam jung okai perthei kalong ka ba kongsan hadu kata ba kani kari ke ki jungi ke than ke ni ke don ke potensial nam ta tourism kamlong gawe ni gilat kamai bagi nong song snong jungi kin im jak po kini ngit scam ba da ladanga ngani olat ban long kum nong kman ila ban budin ya ki ni ki isu ki ba bun na ga ta ka roi ka par jing mentoi jong bobun balang khamtam ka ideology yang Congress Party kalong ban tre nang ta duk usuk kop siliang sam siliang ya ban nikli ha chaka jungi ban kun ya kanega ya kan ya election ha ka chaka jungi ngas ko burom sibun ya i mahe doktor di lepang ladu bangalayo ban tre la khambun snem ban i ha kini ki hapo kanong po si bat ha ka tem riboi baro ko we bat ha ki jinga tre ki jungi ngayo sibun ki jing hikai nei kalong ke ke jing mentoi nang tang jonga ubadang ki dang san ubadang susdang ya ke political karya bat ngangit scam balang ba de ki jing hikai ki jung i balong ku mentor jonga uba guide na ka por sa ka por ngit scam gin la ban sakri khamba ya ka ne ka dong bat ka thani ya ki quality gi banga ngadon kata ngatrai i mahe doktor di lepang di the best person ban ai fi ka jubab de ka syong hai ban jubab ban ai fi ka jubab ka bade lor kata ya pai ba kalau ka jinga linti jungki kanega ka jing wan jungki sapo ban san hei atau nama i pila join sa kanega politik nadu nga pendep ya ka jing pule ya ka master degree house nem ar hajar sau nadu ka tu ka snem ban long full fledged active politics de ar hajar sau dan re ban involve hi ya ki kam nadu bede hapo joga youth congress nang ta ga national student union of india nadu ka por mangidon hapo college St Edmunds nang ta po university bangidon ngilai don benta ha ka ban ya sim khialang kumno ban ngin la ban kentiu ya ka society jongi lengba bangin ya involve lang ha ka sensar ka kadar ka politics but hadin kata nadu arjar sau ter nadu mentah nilai le ikat bala bentre kum usakri berit apo ka parti kongres bangin ya tre nang tong pojba jing don kam ki babun ha ka roi ka par ki imlang salang ha ka ne ka nong po to si ba ka tem riboi bro ko ke ka thong jungki ba i ma he lapang ila ka thui fi to ka don nam ka thong ba kin ban but ki mati ba i doktor di lapang ila bu ber kata pembu MLA kata ka de jing sisa i kum wei na gi nong chong snong hadu mentah na galiang jong haru apo riboi district apo nong po no si ngimla ban siu kliang ya jing le bah jong i mahe doktor di lepang bat ha ka ne kentiru nadu bila perbena bin song thaj ba ila kerku kerdo yang aku kertong ban yeng i kan election ka thong ka ban kong hi kalong ban budin ya kilti ya ki jong i na ka ne ga dong ga jong i ila de sisa utau pioneer la de mentor jong i bala yarap i brale sipun na ka benta jong i ki pajba te ka kamram jong a bangan budin ya ki din jat ki jong i ya ki jing hikai ki jong i ya ki jing yalam ki jong i ki kamram jong a ban ngi scam bala de ki pajba kin ai sa ka jing kersan yang ban job dengan ke kenti kum MLA na lor bagin budin ban penjanai ki kam ki badang sateng i na kapor ila keren ki dang don bun ki jing pos niu ki jung i badang kwa ban pun urlong ya ki kam hapo kan ka dong baga than ki jung i
ngai skem ngan la ban pendep iki da ke jeng angnut ke jong i bat kita ka mensim syakri ke budan hanga kadu e sai ka message jong pi sakit samla ba kai ban nong jong ka han nong po i ba ko ba tum i ma he ila de ban ai ke tu ba bun ki ila le ba ba nam tai ba jong nong po ke ka message ke jong pi ba kin ai leng dia na ka leng iba la pang ru ba ni yang ba ni jong kawan kong ke de jeng sungu si ka de ya ki pat ba baro ki bala kersan ya imahe ba de kongres parti baro si kata bat ka message ka ba syai ka ba ngi na kaliang jong ka kongres parti na kaliang imahe lapang na kaliang jong akum kertong ba na kaliang jong ki nong tre ki nong kersan baro kongres parti idon ban apil syai ki pat ba nong chong chnong jong nong po rosi kalong ban ailem ke jing kersan ya ke kongres parti ailem ke jing kersan yang akum kertong nang sang kongres bangin poi sakatong bangin syakri ya ki babun ki balang ban syakri nam tong pat ba khamtam nagamta ki khun samla kumbu ki laong ke isu jung samla kumlong menne kalong ka kongsan hado kata-kata kalat yo kam yo jam na lor kata kumno begin don ki skill development program ki ban ai ji kai ki khun samla begin yeng halai jong ki kejat namar kata kalong ka kongsan ba bagi khun samla jong ir ka di bandrung haki ba na lor ki lat yo kam yo jam haki kam sorkar haki companies di bandon ru ki ba don ka mensim ban seng ki kam la jong dagi jing tre rengkat bat unong mikmat bat ban budin na kumta ki development beper apo kane ka ri ki jongi tingi dak terpat hi ki pat ba nong chong jong ka nong po ka si sa sisin sa siwat dak surit ka nong bikin soba ban ailem ka jing kersan na kumta jong au kurtong nang sen kongres kanang bangan la ban syakri ha gini ki sansnem ki banwan te pai ba katu ngila poi khapukut ha ba ngila yo sngo ya ki sembo perkhat ba kumtu kum ka jingtip ru niat halo ka jing ya iti jong ba meralbon sim ibade iwe na ki kotong jong ka INC Congress na po na ne no po konstituensi ke jong te publishun ba meralbon ba nakalian ka jong hero ni wish fi ka ngibok ke rang fi ba pinang ya khun bha ba pinang poi sakatong da flashbot kumta nam tak week program bat ki khubor ba fer ki ban ai jing monto ip sobha ban subscribe ban share ban kumjuru ban nyon yaw new button like button harum publishibun